Ka Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council kala syam ya karai ban pyntreikam no da ka online naka benta ki breu ki badai ban siew ya ka professional tax. Aba pentip ya kani hadian ka jingilang ka Executive Committee uba Titas W Khan ula ong ba kani kan pensuk ya ki breu ki badai ban siew khajna kamtam hadian ka jingkata naka klam COVID-19. Ya keren apa yang ka jing ya dei jong kani ka professional tax ka ba ki bun ki breu ki badai ban siew ya kani ka tax kim syam wan ban siew nama ka pen ibun ki daw ba kham tam na ka banta ka ni ka jingdon jong COVID-19 ba ka lockdown te ka don ka jing hiar ha ka jing lum ka jongi ya ka professional tax te ngila erai ba pen state no ya ka bangila erai ba le online ko bangila de rai ki sport bla de ru te ngila kwa ban pen state no ini ka kom ba ka de ban long no online ngidon ka IT department ten re ka ya kani ban le online pat ngi hab ban ya collaborate lang bat ki bank